Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ka kyrwoh ka balathok da away na Facebook page ka kyrteng usangot kersiuri. Ka balathok ka baongkum ni. Kiba bun kinang yalam sengbhalang, kiba mtep tange ka thammei la jong. Ngim kwa ban ben hinrei, ka jing syakari jaitbynriew khantam. Haba phishim ya ka kerdan nang yalam donkam ban ti jiliw ya la ka tunrai. Ban keren ya ka jaitbynriew halor ki jing shisha, ban syukren shong shit pelat jenhau, tang ban yok nam yok buram ya ladi. Kiba bun kinong keren, hamot pran ki pen pau buka meglaya, ka de ka yeng, ka don lai kamra, kumba la ayu blei, naduk mendai. Hana, ngidon lai jait ki jaitbynriew. Kini kim ya per, na kisan perkat NPP UDP, kasan perkat paria. Husiar parari. Ngi kwa ben pensyai, bakari India, lakha haus nem kat kendai sepak sapunyo, bat ka meglaya haus nem kat kendai sepak nyapuar. Kini, kim de ki ba mendai. Bat ka meglaya kami tang haki kendet snem, bangi syak sensya don bor haki khadai Hindustan. Ngi dan tang kawi ka jaitbynriew Khasi, ngi wan na ka juk ka thammei, hau Khasi ngi ngej, scam, ba uwan hiar long briu, nau lom sopet beneng, haka Bri U Hynñiewtrep, kari ka Khublei Shibun ki raj ki hima, hendai ka jaitbynriew ka dai tang kawi. Ka jing long jaitbynriew kam dai, tang haki kendet snem, haka jing kala ki kyrteng ki hima ki raj. Hendai ka jing long, dok long snam ka jaitbynriew ka dai, na ka thammei long briu, u thau lang, ka yaubei, ka mekha upapun. Lapun kot ikan ni ka kyrwoh.